Akan dia ke episod kebeladap ni layak mi. Kumno unle kini kumno un response kini. Kumno benweng kini kini. Ti haba kami kan dia minta pada kata ku hai yang mai dam mai. Ha, khostia. Kamu bat la kun kha. Lok kun kha. Ti kajing ke bumi kalong ba. Kalami kajing bom sotanat kan. Akan dia ke episod ke bamenta tungin yak mi. Pastor sumhanya peteng. Tangi peteng mo. Ti ulat kemit ya laki kemat bat ulai ya karima dan barok ke wak Jordan bakalong barok keleng ya kaba ladon baha minchua ba utrai ula penjat no ya ka Sodom bat ya ka Gomora kum ka keper utrai ni kum kari Egypt kat ba melej phang soar ti ulat ulajit ya ladi ya kata karima dan barok ke Jordan ulat ru ula lej no Syafang mingi kum taken kilaya khlat lok no para lok hi ta ruang tu mo to dingi pe yang ni ya ka mon jong ka jingjit ti kum bakalong hiti da la a yangi kalat banjit apa deng jong ka jing in kham jit hi ka e ka wan pensuk yangi ya te dingi phai ni ulot ru uyo i kini ki rot jong ka wa Jordan ki babiang te jing ri ki jong perkhat syu ya ulo jong pasan na ai kalat banjit ke mujit te ka bahatam he te ni te ujit te ka ba beteng nang ni dadangi pej bahang ni mo wa beteng ni kalong ba katai ka them to kemadan jong ka Jordan ni borok ka Jordan kalong ka ka baladan baha te ka jingdan jong ka kalong ka koridor mo ha katai kari ka terkhong kum to kalong kajing dan cukup ka ajing kermen baki jingri kinum yap terkhong gan ti hadin katu ai pede kajing batai syafang kani kisnong Sodom bat Gomora menshua bau turai ulah penjat mereka te kani i kum bakalong be ka ki kentin ki bau ni bai thu ini khana ukwa wan batai khendia de katu te kalong katai ka them jokni ka wa Jordan tu ke dan kisnong Sodom bat Gomora shua bau turai penjat kalong kumta ti bat kajing penyesrim ya kata kajing itanat jok Sodom Gomora pada kalong kum ka keper utrai kenwa ka keper ha ka Eden keper ha ka Eden mo la penyesrim ya kata te ei kai ka bakring syata ya ulot ki khmat ngin hap kan ma ki ka tim kalong kum ju ha ka tu kajing hap no jong ka im keper Eden ki khmat deh anta ki tu ki khun ki jong ki jong ublai ki bina ekran terwai ru hab ki ikun kan thejong ki biru ki diki khmat ni kata dai penliam lon eki ti hang ni ru ulot tip ka ek ba abiu hende ki khmat ki khring satai ke ladangan bu de ki bikin tien pastor ka kanong rim jit ka jong ulat habau yo ini kalat banjit ning kong ujit da ka pensyong nong rim tang ha ki e ki baki khmat ki jong u ki lawan yo i tang ha ki e ki ba ki khmat ki lawan kot ban pe mut ka jing mut ka jong ulat ka kot ban perkhat tang ha ka e baki khmat ki lawan pe shim pen chong nong rim da ban ban kham perkhat jidli ni jinga shalendet jong kata ka bo yo i dan ayo kata di kanong rim jia em ta kalong shim puson ajing ji u ka de ki bom shim puson pet ya immediate solution tang ya kamenta kan tang kini ki jingri ni magidon jingi antai kemun katai kelak biang kemun ha ji la tai tiba ka jing batai kata ka jaka ka jing itanat jong karu te ka semua te keban penyesrim ya kata bat ka keper turai ni ngan nomor minang ya pulih tikildang wis khmat series bening kong la de keren tang syong be ka keper ha ka Eden mo nang ta pada ya uni ya Abram bla de ya ling bai ki Egypt Tiang ni la New York koi kum ker Egypt kat ba milet syafang soar. Kemut ha kalenti jong ke jiga lenti na Egypt syakani kashtong soar. Kemut kadon ke pentah ke internet bah ke kring ki bubun. Kemut ke jing internet kalong hado kata ke beauty jong ka. Ti hadin jong ke jing batai jong kata ke jing internet jong ka poi ha tu ke bentah ke bakhat wai mo. Ba ulot ujit no ia kata karima dan baro ka Jordan. Ti ulot lalit syong lalit no syafang mi ngi kum taken ki layak khlat lok no para lok hi
Kemudian si yang kisam ke ikhlas nama uni lah tempat dia kah? Tai. Hmm. Tadi poi itu kedekot ke bakar. Wa Abram ulah syong sa hakari kanan. Bat ulah ulot ulah syong sa ha kinong ba karimadan bat ulah penyeng ialah kaying terhadap syap hang Sodom. To Abram nomor bukhlam jit nasdang. To uni hajuk mo to ke kanan. Kadba ulot pada to ulit syah tu kajaka. Teh ni lah penan kam ni kita kinong ba karimadan kamu ke Sodom Gomora. Ketu ko baong habakut yang tu kedekot penyeng ialah kaying terhadap syap hang Sodom kemud kedau ya kajaka ke ba ulit sna ya tu penyeng itu kah ying jan ke jong kemud syajan kah nang Sodom. Kemud kante ying tempat dekat dalam tang jing si dak ya kah ying jan penyeng ke ying jan. To katun tu mo. Store. Hakal dekat bakat ar ke si ong mai kumne. Bat ulat ula penyeng ialah kaying terhadap apa hang Sodom. Lalu pinkan mau ni session lah dek nang bakat ar ni keren. Bau Abraham apa upaya tu jaka habet elmo ajan ga ai tei yang terap uteri waduan kuat kerpat eu blai kamut kajing dei Abraham bau blai kadan ka ka bajan deh handai hakakis hang ni pat nang khat lai ka supa we ni bau la penyang ya ka yang terap cipang Sodom dan dak e man ong bau tei duan me war haplen ta kajing keben kajing yo jet ka wadap karai ro kam sim dak kai hatu ko ni kaya thui thai ba ulot le siu kham long chengai na kajing dei ba ulai Nginum lah banyak cata nomor ba ngila ba ong kadika rukom syong jong ka khanak ni ngin hape kinu ba kham kwa ya ka banwan ra ya ka khanak ni ban kham ban ya ka ne ha ka benta ka jong Abraham kemud ba ka tu ka jing dei ka jong buat ublai ne tu ka jing ublai ujid ublai Quran te uni ru penjan coba kemud ka tu ka jing dei ka jan badai buat ulat pada nadu pasdang ikarang be jar ne jar kalong tang ka jing keren ka jong bat Abraham te mentah ni pada ul apoi sethi kan te mud ya ka ke ba udon kam ya ka problem ka boy kandu mentah ban solve kata ulahun tu le cetai te klam keren syapang jong kata ka jing blai ni ka jing scam ni ka jing sting jong kata ka jing jong klam ong Henry ke ba wanra ni kalong bet ba kata ka jing internet jong kata ka thanya ka ba Sodom Gomora ka don kemut ka job te yulat ban kring syata tin la poi syata tu la li song snong kan jatu te menta pada da poi ni ka dekat ka ba kat no ni ka ba khat lai pada hang ni kani hang ni pada ka yetu hang ni ya ka jing long jong ki snong kan internet tambah ni ko ong hendrai ki Sodom ki long ki baman bat ki balik pop si kat dei Ahmad utrai internet kan kat ka kper ka bah iden kebayar kat ka kper utrai ka bah iden ka bayar srim kat kata ka jing internet ta ka jaka hakal tiyat na Egypt sa suar ta kat kata ka jing internet hendrai ki badon hang ta long mar khongpong kemud kata ke beauty kan tai kemud kan ka puut ka ne lakat kata ko perskam khasifi pastor bau tau klo pe yang berthai kper tersu internet wan dia tai la poi mla ke sho ada tak kper tersu te ulat ro i kata ke jing internet ujiet pat i ke badan apa upan cabang ri bujing jit tanaka ai bai khmat gila ni te tanda poi hani hak ni khat penong bom no kalong khong pong ni ke jing internet kita kai nong ka jing job jong kan ni ka dur ka ba pau habar te bamla banyi i ya ka puut ke badan tu to ya kata ka benta ka bai dei ba ka jing don ki phlang ke ba biang nam ta jing ri kata kala banong kam dei ka jing ki Henry ka jing long jing ban jong ka snong kam don jing singa nyu ni wan chong snong tumai uti udan rekat buat Abraham batip ya ublai bo imor ublai bisisha menta uni pada uli poi ha kan ni ka jaka ka ong hang ni begini ki bri ki long ki baman bat ki le pop si kat de ma utrai umun hanar sedi senan ya mulai nak tu jing ya untuk poi senan hak kating sen poi kan sedi kan tila poi tilong song thu sarai kalau ka jing kli uni ulajit kan kata ke itanan mentau poi syong ti kala bonong hang ni ti unum pat tiap tendai uni boi thu ya kan kana ong makai ni kalau long hom ta te ka pop
Associate kay pan yang kreat kay nang perkat kum hinik sim ta kan dia mu kedat serut dangi pet kita ki film American kita internet ki film le ko khadu ta ki internet kum tu ko khadu kalong mitang Las Vegas ben ko hiong Sin City ti long ka am pinne tham tenat ti tenat ngi jaka tandai kasyang khawya ka jur ke katakan kini ka hikai yang itu ni kum khon samla habang iyo ya kan lat banjir ya kan nu bang di banjir yim dai ban pensyong nong rem tang haki ki baka khamat jongi kala ban i te kum samla ngi la num mangila ban num kot bor ban pet chalendat ya kata ka bang i hare ka basuk yangi pat kum ki bangai ini kum kristan kalau ban wat ya khamat ka jong blai ban duai haswa bangin jiat ngai bu blai nyerap jiat kan ni sulang tak jing kan tho jing nyerap iki bapet to pasal smart teng tong dai to sak diat mo boy dei tu ko benta te hang di ngi biang kum yak tu ko benta jong ke iden ne kangol apen shoy yaki ndai ke jing e kami ne hak por bu bri ungat cha ka jing e kamot yo i be ya ka jing internet ne nam tip hadu kat no ke kani katri kami ngi lu hawak dadu kini singi long kani ka jing internet ka ike ite long ka pengop ingi nemar kitrap ki bubun kan poi biang satu ke banyak keren kan ya ki por ki ba hitik session ki ladap series nge bangas pun kemat ki po bang kami kena kan kalau balong rang ba ong gitu ki ba kam shuai ngi ngot di biri di biri ha deh tidak selamat deh kat kan sangat kalau internet temahal ndet jangka pada ika jing long merau jing long merau ti mat kani kalong kebenta ke bai ngit ki bai pet ki la banyak puson kadang kamar puson kene nama kadang ke jing ong pastor nang super lap film peteng kadang ke jing ong lain ba ladap him la ki ono pareng if you cannot beat them join them kamu ladap him la banyak persya ba join kasuk long kata kam dei te long kar kom perkhat kristan marwai ngitip bangim la han rei ngiton ya ka jingai hau mulai bala manda yani kamot ka dewi ni banduai bat kani ka bible ka bangi puli de ban ka syarak nam ta ka jingjiat ka jong te kata ka de ta ka jingam tho ni ka be ni puson to ye jam shumo kad khot ka bakhat saw ti utrai ulong hau abram hadin ba ulot ulaklat no na u tukmit mentai yalaki khmat bat tukmi ru na kata ka jaka ha ka ba medon chapang sete ba chapang sethi bachpang mi ngi bachpang sap ngi nabaya kata kari baro kat ba mi i ngan ai hame bat hausum bai jong mi halaka kata de hang ni kan bu bri phla u ai ya ka jing pinchai ke kata kari ke on nilam me salai han tu po hinim sti bichar thi tawan kiu biang ta habat lawan kiu biang badla dep solve je kan ke jing ya ada weng ya to ke jing e mentah bli correct ndai to kajing keren ni sto mal ong utrai khmit ken mentai laki khman chette kat chibol long boro sudong ne chette chethi simingi sesep ni ya kata kari boro kat kebula ban jengo khmat ki jongu ong utrai ni ngan ai hame bad hau sumbai jong me hala ka rta ngamut ban ong di pastor hadin ba ulat ulalai asa astang mo kasarai kat nga ju pergi bawa budan batu haka bakum kata kapor kami kawai ka kajing perkhat nga kalau hadian bo Abraham lami syakmat ban long katau jong kajing solve ya problem long katau jong kajing kerku yulan al tau jing lawe kajing mantap wan ni pau biang utrai ho Abraham haka lenong ka bakhat ar ka session ka baladap ublay Ukraine ublay umi pau mentah ni try umi pau yang nei Ukraine but hang ni haka session ublad Malaysia ka umi hang ni identify nan ya put saudong kajaka nak wanta kumu ong yau sumbai jo me ong kan session ublad mentah ni haki pateng jo me mo haki kun ti jo u bakata kajaka ula identify nan identify bakan ni kalong anai hami
ban hau sembai me min akal nong ko khadar long tang hau sembai chong me ngan ai ni kadi sembai me tapi ya me te ka ba semua tanat ang ni wang i ni kalau mi ba kat syaba ka khmat kala ban kot ya kajing i kata ka de keri ka ba boleh la kular te lahi mat penuh ni ka khmat la ban thoi ka kalau kat tram kajing subun kajing turai ban ai kat pidang la ban ya man pe ya si ya kan ni kadi namta ki khon ki samba jam me bot ka tu kajing kular bu kular ka lenong bakhat ar hani ka pawan ka belong physical sendan kan ni ani ka long ka bam la ban dur kan takil nong banyo ya kani ka jing kular ka jong ublai ka bas kem kat hadu ka dalong kumni ka makalong dei namar katu ka jing lech Egypt kalau ngap mat ya ka situation ka ba kham ka jing em ka jong ka ba wat ki khot ka ying khap participate ang ta kum ka sarai ka ba ka jong andai mentan lawan nang ni pada sabat uni pada sakoi kejing ang ni tapi dain jo kita kejing kawan kejing kular ka bas kem jo to kejing pas kem kular long kum ong tin khasi manor ka ksiar khap ya ling bakan ding pat kejing sho di kita nem no sho ksiar ban ya kan seperna si tenat hang ni mo ka jing le jo u si Egypt lo ya ling bai ka ding lo la prang la non pai mata o yo khit so bat kalong kai ka bomla mundur bodo utra hi upasna ka mo session ka bladep o ki series bladep o play bathai pathai mudong kan ni ka de ka ta jong me okay kap no kan long ka jing kar khu yang a ya phi ba di pe lu la da ni de ki pri ki ba nge ho play do play kar khu te nin yo ya la ka ai ka bang di ben yo kan roi kan ne ju nam ni dan malam kan ni ha kan ni ka episode ka ban wan ngin yak mi ne chuang pe le manta pa verify kan ni dalit ya verify tes nong bai kalender pengkiang temut ki area kar ba mi ya to kalender ka ba mi kwa let to pengkiang ka ba mi kwa kan de ka jong me kata kari kubangan ayam ya